Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki armut ki thaya lekai under 17 ka jilla ki lapau biang hapo kathop ki arpulai ngot ki ban Mihkhmat ya ka kanho ni lekai kari India na kabanta ka AFC under 17 Women's Asian Cup China 2000 Rio qualifiers kababu ban long ha ka khatlai bat khat nyo terek urisau 2000 ha Bishkek Kyrgyzstan kini kilong ka Bonifilia Shulai kabanyele kai ha kabenta kaba shapreng but ka Alisha lingdo na kabenta kaba shadin ya kani lapan bana da u coach ka kanhon u Joachim Alexanderson ha ka handritrik urisaw 2000 apusan ha ka group G kabadan lightly giken hon ka India kan pen kre bane khun persha ya ka Kyrgyz Republic ha ka khat laitrik bat ya ka Uzbekistan ha ka khat nyotarik ha ka ba anpalong ha Dolan Omorzakov Stadium ki kan hon ki ban khor jing job kin yo rong sha ka wat ka ba khat do ka ban kin thop eki khat artli ki kan hon bat ya ka ni ka jing le kai ka wat ka ba khat do anpalong ha China house nem 8000 apun rio dangshen ha unai lar minta usnem 8000 apusan ka Bonifilia Shulai bat ka Alisha lingdo kiladon benta bat ka kan honi le kai kari kalara ya ka nam la do ha ka SAFF under 17 Women's Championship kabalalong ha Bhutan